Yan yero batbandon buro Manila kapor. Ya kesakramen kutang bertuan berbalong belai. Yan yero batbandon buro Manila kapor. Ya kesakramen kutang bertuan berbalong belai. Yan yero batbandon buro Manila kapor. Ya kesakramen kutang bertuan berbalong belai. Kabrom hapa bra kunun simakul. Kembali kabarin kau cuma berapa jam lajuna amin. Haga kerteng pa berdukun bersemakul amin. Upa cumi. Upa kami kalau kabakul kateng jome, kaman kita jome, kadang kaman jome, kakek di rumah kami. Tu ayah yang mendarat jumbang jome kamalasi, batu mapi yang kergang jome, kumbai rumah mapi belasni amin. Pada dalam yang syarikat dipercayai, dari dua terpilih yang kita bersni amin. Kublai kemalia, Kabrada kajingai, utrayo dan berhala kerkuya panam delikere, bala kerkuya sabab wajah pau jisu, komaria bakuel lokemi jomulai terwai nagabata jomi kinafo, mental berkakabal kajingai jomi amin. Nyangek, Haulai kupabran luar baro, unong tau kabring berkakendau, Madau Jisu Kristu kolambarwe jomu, utrai jomi ya walapuna mesim bakuy, ya balakana kemalia hesoti, ubalasale menipo Pontius Pilatus, lasana pnaya ulaya bladekyo, ulaya shaki bayam hakasni kabalay ulami paragi bayam, ulaki ushabning ushamon break pabran borbaro, nang tawan pagwishaki bayam bayam. Nangay thamasin bakul, hapagalan atli bakul, hagajin sa bakul, hagajin mapiripok, hagajin mipar kado, hagajin bom jukul. Amen. Kukpa bom juput, Ngadewa kami kami berkasnam, kami siap berjingong lay, ukul bain ejumi, utrakan rajumi o Jisu Kristus, ban perbiana kabandaki porjumi, baca-baca kapatay barokaway. Marka jung shash tomako disajung. Tois neyangi baria kapatay barokaway. Marka jung shash tomako disajung. Tois neyangi baria kapatay barokaway. Marka jung shash tomako disajung. Tois neyangi baria kapatay barokaway. Marka jung shash tomako disajung. Tois neyangi baria kapatay barokaway. Marka jung shash tomako disajung. Tois neyangi baria kapatay barokaway. Marka jung shash tomako disajung. Tois neyangi baria kapatay barokaway. Marka jung shash tomako disajung. Tois neyangi baria kapatay barokaway. Marka jung shash tomako disajung. Tois neyangi baria kapatay barokaway. Marka jung shash tomako disajung. Tois neyangi baria kapatay barokaway. Marka jung shash tomako disajung. Tois neyangi baria kapatay barokaway. Upabam jukul. Ngatarwa kami kami berkasnam, kami siap berjinglau lay, kulkulai ejumi, utrai kelar jumi Jisu Kristus, panpediana kabandaki pop jumi, berjaga pertei barokaway. Namarka jing shashito bakodir sajomo. Tois neyangi baria pertei barokaway. Namarka jing shashito bakodir sajomo. Tois neyangi baria pertei barokaway. Namarka jing shashito bakodir sajomo. Tois neyangi baria pertei barokaway. Namarka jing shashito bakodir sajomo. Tois neyangi baria pertei barokaway. Namarka jing shashito bakodir sajomo. Tois neyangi baria pertei barokaway. Namarka jing shashito bakodir sajomo. Tois neyangi baria pertei barokaway. Namarka jing shashito bakodir sajomo. Tois neyangi baria pertei barokaway. Namarka jing shashito bakodir sajomo. Tois neyangi baria pertei barokaway. Namarka jing shashito bakodir sajomo. Tois neyangi baria pertei barokaway. Namarka jing shashito bakodir sajomo. Tois neyangi baria pertei barokaway. Kokpa bam jukut ngadarwa kami kami berkasnam, kami siap berjinglau lay, ukul bayu ejumi, utrai kedrar jumi o Jisu Kristus, ban penbiana kabandaki pop jumi, berjaga pertei barokaway. Namarka jing shashito bakodir sajomo, to isen eyangi baria kapertei barokaway. Namarka jing shashito bakodir sajomo, to isen eyangi baria kapertei barokaway. Namarka jing shashito bakodir sajomo, to isen eyangi baria kapertei barokaway.
jing sha shi tam ba ko di sa chong u do i sen e yang i ba dia ka perte ba ro ka we namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u do i sen e yang i ba dia ka perte ba ro ka we namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u do i sen e yang i ba dia ka perte ba ro ka we namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u do i sen e yang i ba dia ka perte ba ro ka we namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u do i sen e yang i ba dia ka perte ba ro ka we namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u do i sen e yang i ba dia ka perte ba ro ka we namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u do i sen e yang i ba dia ka perte ba ro ka we Pabom jiput ngaterwa kami berkesenang kami siapa jenglong le ukun bai jome utrai kejar jumi Yesus Kristus ban bendiana kami pop jumi berjak perte ba ro ka we Namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom kok pa bom jukur ngaterwa kami berkesenang kami siapa jenglong le ukun bai jome utrai kejar jumi Yesus Kristus ban bendiana kami pop jumi berjak perte ba ro ka we Namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom Namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom Namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom Namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom Namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom Namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom Namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom Namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom Namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom Namar ka jing sha shi tam ba ko di sa chong u to isne yang i badia ki bapa ki bashitom ko blei ba khut ko blei berdoa ko blei payunchunam to isne yang i badia ka perte ba ro ka we ko blei bakhur ko blei berdoa ko blei payunchunam to isne yang i badia ka perte ba ro ka we ko blei bakhur ko blei berdoa ko blei payunchunam to isne yang i badia ka perte ba ro ka we kali tani jam Jingisynei-blei ko Jingisynei-blei ka ba kersoi nang syadam ko pabom jukun to isne yang i badia ka perte ba ro ka we ko Jingisynei-blei ka burap pagpapam ya roya ka jing krau chong me ka ju pap nga shanya ami ngashanya hame ko Jingisynei-blei ka jimaya pamla shampang ngashanya hame ko Jingisynei-blei ka poliu ba kersoi na ka jimaya jimbu Trinity ba khoi ngashanya hame ko Jingisynei-blei ka pamla ban shampang da ke berinda ki angel ngashanya hame ko Jingisynei-blei
blei ka ba mi ka jing imat ka jing kemen. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ka ba kam kol ba nya ka beneng. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ka tolong ki kam phla ba ka jing phla ba ro. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ka ba kan thop ya ka par thei ba ro ka wei. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ba wan hiar shak par thei ya ka dor ka tien ba la wan dong do. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ba mi na ka deng mong ka don ur Jesu. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ba don ha po ka don ur Jesu ba dak jing isen ei kam tam ki nong po. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ba don ha ka Eucharist ba khoi. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ha ka ba la sang ya ka ba lang ba khoi. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ha ka baptisma ba khoi. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ba pen man hok yan ni. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ba san ranik jing im chung ni. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ba kudop ingi kam tam ha temir ka jing jam. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ba ai ingi ka jing im ban ne chunam. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ba don ran kat pat ngi haman panta ka jing im chung ni. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ba ya dai ngi na ka tin du chong. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ka apiar ka jing bana ka bo mut ki nong pa pa ya donot. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ki jing lengo ki angel pat ka jing bom champang ki ru khoi. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ki jing bom la champang ki jing ma yaw blei. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ka ba se yang ni na ki jing zen chaw ba ro. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ka tlong ka jing sop pat ki jing kemen chung ni. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ka ba khot ding na ka jing suda sha ka jing imba shisha. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ka ba kan thop ya ba ro ki mati chung u. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ka pan snget chung ba ro ki chen thau blei. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ha ka ba ba ro yo jing isin ei. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ko jing tian ba thiang ya ki tu ki ba leng amat sim. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ki jing karmen ki tu ki ba do jing karmen. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ka jing cha thai ki tu ki ba shem chen cha. Ngashania hame. Ko jing isnei jing blei ka jing palngat na ki khlam. Ngashania hame. Ko snam bat ko batut na ka dono chung Jesu ban long ka thamei ki jing isen ei yangi. Ngashania hame. Ko snam bat ko batut na ka dono chung Jesu ban long ka thamei ki jing isen ei yangi. Ngashania hame. Ko snam bat ko batut na ka dono chung Jesu ban long ka thamei ki jing isen ei yangi. Ngashania hame. Father, Son and Holy Spirit, we praise you, we thank you and we adore you. Thank you, Lord Jesus, for your loving presence with us. Lord, you promised us that I will be with you till the end of the ages. Thank you, Lord, for your presence, for your accompaniment all throughout our life. Thank you, Lord, for all the blessings which you have showered upon each one of us today. Lord, as we are in your presence, we surrender before you all those who are asked our prayers and all those whom we promised our prayers. Lord, you told us that I am the Lord who heals you. By the merits of this word, Lord, we ask you to heal all the sick and the suffering, especially all those who are suffering from cancer, liver, kidney and heart diseases, and all those who are suffering from all the kinds of contagious diseases. Jesus, extend your healing hand upon them and heal them from all kinds of their ailments. We pray for all the students, those who are writing their exam these days. Jesus, sharpen their memories. Fill them, Lord, with your divine spirit so that they will remember and they will write their exam well. Lord, we also pray for our country, especially and all the leaders of our country. We also pray for our states as preparing for the election, MBC election. Jesus, we ask you your manifold blessings upon all the leaders. We pray for the entire world, especially the warring countries, Israel and Palestine, Russia and Ukraine, and all the countries where there are problems and difficulties. We pray for all the missionaries all over the world. Strengthen our faith in you, Lord. We pray for all the persecuted Christians all over the world. Jesus, during the time of their pains and difficulties and struggles, Lord, strengthen their faith in you so that they will be firm in their faith during the time of the persecutions.
We pray for our Holy Catholic Church, our Holy Father, especially as he is sick. We ask you, Lord, extend your healing hand upon him and heal him from all kinds of his sickness. We pray for all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. Unite each one of us together in your love. We pray for our retreat center. We pray for our parish and all our parishioners. We pray for our fathers, Father Joby, Father Roshan, and Father Nicholas, all the sisters, our co-workers, and all those who are working in our campus. Jesus, we place all the intentions of our center, our parish, our school. Be with us each moment of our Lord and guide us and direct us. Lord, we also pray for all those who are joining us in this online service. We place before all their intentions. Jesus, if it is your will, grant all their heart desires. We pray for all the families, especially the families where there are problems and difficulties. We pray for the married couples. We pray for those who are longing for a child. We pray for those who are waiting for to get a job. Jesus, have mercy on each and every one and bless them in abundance. Lord, in a special way, we place before you all the youth all over the world, especially all the youth, those who are addicted to drinks, drugs, and all kinds of bad habits. Give them, Lord, the grace to change their way of life. We pray for each one of us, those who are at your feet. Bless our intentions. Bless the intentions of all those who are joining us in the online service. Surrendering everyone at your feet, all our intentions at your feet, we praise. Hallelujah, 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 Amin.